Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ki dei te Ambel? Kane ka dei ka dur jong i Shohshkor jong i khynnah iba la shah law jubor ha kawei ka nongtuh ha ka 18 tarik u Jylliew 2025 ha Mawlai Nongkwar. Ine i Shohshkor i dei ba la ïoh kurup biang na ka dukan ksiar kaba don ha Mawbah kaba la tip kum ka New Oscar Jewellers, ka dukan kaba ka nongtuh bad ki paralok jong ka ki la wan die ïa kane ka ksiar. Ki pulit ki la ïoh kem ïa ka nongtuh bad ki paralok jong ka hadien ki artylli ki jingjia shah tuh Shohshkor jong ki khynnah, kata kawei kaba la jia ha ka 18 tarik ha Mawlai Nongkwar bad kawei pat ha ka 20 tarik ha Mawlai Nonglum. Lyngba ki video kiba la ïoh ring na ka CCTV, ki pulit ki la ïoh kem ïa kane ka briew ïa kaba ngi la buhrieh noh ïa ka kyrteng bad ka jaka sah jong ka, namar ba ka dei kaba dang hapoh 18 snem ka rta, ïa kaba ka aiñ kam shah ban leh kumta. Ki arngut ki paralok jong ka pat kiba la shah kem lang, uwei u dei na Jaïaw Lansolin bad uwei pat na Riat Samthiah, bad mynta ki dang don hapdeng ka jingshah tohkit ha ki pulit. Ki dei te Ambel? From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.